Shubor nakashlem jong unong san Hima. Ka election ha Bangladesh kan long ha khat artari urumphang arajar ar phandriu katala shai ka Sngi palei bat kani ka long ka sian ka baningkong baka party Awami League ka party jong ka Sheikh Hasina ka bade ka menteri rang ba adu berim kamishim benta ha kani ka election namar bakala sha Niew bean ha ka sarkar ba Shipor berelam du Muhammad Yunus dak ba sha pengat ha po ka anti terrorism act. Hakani ke election ke jinya khun bakraw kalong hapadeng ke Bangladesh Nationalist Party kablalam khmat do Tarik Raman ubade ukhun jong ke menteri rang ba do berim ke Khalida Zia kabadang shuklat ha ubnai nopra bat ke Jamaat Islami balam khmat do Shafigur Raman kabade ke party kabla shakhang ha ke sarkar jong ke Sheikh Hasina hande hadian bala khlamno ke Sheikh Hasina kalakhi embyang katba kari Bangladesh kadang penkre anak benda kani ke jingjiet nong senshar hak khat ar tarik urumphang arjar phandriu ka election commission bat ki bor Pahara ki lapendap i jing pen khre ki bakhat do bag jing Thep vote kan yai be yarinti lakmi linti ban pen banai ka result hak Sngi tho ding ka khatlai tarik urumphang u chief advisor jong ka sarkar ba Shipor ka Bangladesh Muhammad Yunus ulapen tikna ba ka sarkar ka shimkhya halor kani ka election bakan long ka yai be yarinti ka bomdan ka jing no shilyang bat ka basuk basan kidon hadu sans pangut kinong pet ni ka observer Nakaleng kiri kiba wan ban sakhi kani ki election ha Bangladesh kumjuru ki don shispak nai phun yungut ki nong pathai khobor ki balapoi nakaleng kiri ha Bangladesh ban sakhi kani ki election ba khatlai ha kati ki nong shong shnong ki bala ban Thep vote ki don shispa ar phunyo million ngut naki shispa hanyo pho million ngut ki nong shong shnong kito ki nong shong shnong ki badon ha ki weipat ki riru ki la ban Thep vote lingba ka postal voting system ka balong ka sian ki baningkong banle kani Kajatiya sangsat ke ying dorbar thawan jong ke Bangladesh ka don laispa san phongut kinong thawan bat na kini laispa ngut lajiet dagi pat ba nagi constituency kat ba san phongut lebu kerpang na benta ki kenthe kanu ka party ka bayo shispa san phoi seat kanong senshar hadigari bat unong yalam jong ka party unlong menteri rang ba adu kajing penlong ya kani ki election jiet nong senshar hagari Bangladesh ka dihadian bal khlamno ka sarkar Awami League haga jinglong menteri rang ba adu ke Sheikh Hasina namar ke jingya ki samla puli ha ubnai naitung arja arpusaw nakadaw ke jingdawa ban penbet halor ke thungkam thungjam ke bano ashilyang ke Sheikh Hasina kala phedri ha India hadian bagi samla puli ke lapendong ke jingya ki ke bajur wat ban penjat ni ke ying sa jongka badi ke jingbo jingsat ke babu sa kenmau jongki kpa temen jongka ke sarkar ba Shipor ha Bangladesh kala rai penramru de ke jingyap ya ke Sheikh Hasina dak bakeno bakadon kti ban pha penyap iki samla puli bayakhi ha usnam arja pusaw ka Sheikh Hasina hadu menta kadang don ha India